Kesorkar kalau orang bakan hapan pensisha halor ka jingkeno badon ki samla puli bakwa puli doktor baki pendon kam deki kot kisla ki bambiang pura. Ya kene lapen pau deka menteri ka kot ka kya kong amprin lengdo hadian bana kaliang ka KSU ka lapen pau ya ka jing artatin ya ka thup jeng ki samla bathumu bandai puli doktor na ka bahas sorkar papenmi deka sorkar jela dangshen. Amprin iba ka don gede ka jeng kedua bodong ke bat kini dalam KSU. Habis atau ka bah dan tak kini balik puli sekali ke bapila era ya kini ka jingelang. Kajing sisya mentakas ngi ngilayo ya kajing ai jing mut bat kajing yerap ban pet yang ya gitu ki notifications ki ba ngilaya penmi halor ketu kajing ai seat ya ki nong shong shnong try ri lane tenrai naka jela Meghalaya menem step niyo ni kendu ya ki nong yalam jongka Voice of the People Party. But ha kata kajing yalang ngilayo ya kajing ai jing mut ke ba tei na ka Voice of the People halor ki katukat ni ki errors ki badon ha ka notification ba penmi ha katu kasni ya katu ka result ti hadin bangilaya verify ya kita ki suggestions bangiyo na ka Voice of the People Party ni syam ba kadon validity halor kata kajing yu i jungki ban ngila modify ya kata ka ngila modify no ya kata ka notification nomor ba ngisngau ba kanu kajing ai jing mut ban pentei ngim judei ban cerngah bat ngidei ban ya pen bat ngasngau bangin sapa ya ka corrigendum lashai lesi lani shibet damit syaki kot kubor ban penbet ya ki kat tu kat ni ki errors ki ba don ha kata ka jing penmi jungi ya kata ka list mentan janmit pede menen janmit niyo sa artli ki medical seats ki batmai bayo allocation biang na ka government of India pool bat ngila pentuk lang ya kata ka new notification bat ya kita ki artli ki seats ki bawan syaka jela Meghalaya bat ngila revise ya katu ka list ban include saya kita arngut de kiba ki artli ki seat ki bangiyo dang menen damit di all together hajar ar ki don prapunyo tuli ki seat medical ki bangiyo na ka central pool mentau snem ngila kala kiu syaka 94 na ne kandai pistau seat di hagajing ya keren pede bat ke KSU ki samla puli kaseng samla puli jungiru kala kadau ya ki katu kat ni teli kita ki jingduna halor kata ka jingla ban sakhi ya ka jinglong nong shong shnong ki bapura jong ka jela ti kani ka long ka matter ka balong very sensitive ngamla mga banshu override lani ban shim ya karai light na karai ka bala ai da ki districts ki DCs jong ki districts prepare tenre ki KSU ki don ya kita ki verification ki ba kis ngau don kam ban penbet biang tingila request ya ka KSU bakin ai ni da ka formal complaint letter nang ba ngin yo ban verify biang sashisin halor kita ki kendon bayakren bad ka verification ka bawan na ki disease timenta kalong kumni ya kum kita ki shiti ki bayo ya ki letters of complaint ban recheck biang lane ban re-verify biang ya ka authenticity jong ki certificates kat no katu kat ni na ki katu kat ni ngut ki badon ha kata ka unreserved list ni hap hi ban shimkhya tingilale no kumnu man iway i applicant ki ba apply ya kani ka medical seat ngila pet bakin sign ya ka undertaking but kata ka undertaking ka don kata ka legal binding but la dalam wala la ai allotment ya gini ki seat syaki to ki students la dalam bakadang don kecing bakla tingila ban withdraw ya kitu ki sponsored candidates jungi ha kitu ki seats ki bakiyo yakini ki kambro ngin persyang ban pendep kam kloy
nang baka nung kta ya ka allotment of seat na kabenta ka state jongihi barok away. Honorable Chief Minister ru ula yo bentalang menyekren bat ki members jong ka KSU nakadaw jong ka bamlak kiar udon kijingin lang ki weipa lamla bandon lang ban ni mentangsi menre ula dep kren ye ki members jong ka KSU i president bat ki office bearers ki wei ban ni kum ka sarkar ni hap ban pen bang ni penbet ye kan ni shi sen penbet kum ni shi kum ni man badon kum kini ki opportunities ki nong snong la shem ba ki don kum kita ki questionable certification ngimding ban yu i kum kani ka jing penwit amar ka medical seat ka long very very important ki babon ki ba up iktu ki seats tilada one not the ki weipan ki bamde ki genuine citizen pada kin sado ya katakala pan apply ya kita ki seats bat ngala ai ya ka assurance ya ka KSU ru ba yes la dalam kam don kanu ka hard and fast rule ba phimla ban revoke ya kanu ka appointment or allocation of seat but anytime nila ban when kita ru la don justified credible details ki boong ba yakini ka certificate kamlong ka pa ti kita gide gi jingilang jungi ban nak comment sibun ban takasni niyo ban nang penbet susu niyo ban nang penklan susu niyo ban ya selok lang ban baro nomor ba at the end of the day ngi serve yaki pat ba rengkat bat ki NGO suruh ki serve ki pat ba ki political parties ru ki serve hi ki pat ma ngimbe banyalong in conflict ha balam bat shem badon kanu jing ai jing mun ka bantai Apa dia long sekolah bang pak masuk